Yo le se don apneng jong pi ki ba pet ya kani ke video ka ba manta pila shabe na ka shnong ka ba pi pi shong pisa namar ba ka pop ka ba pi pi ju le yo le se pilong breu u ba ju tim si tim sang ha shnong pilong breu ba ju pen klumar pilong breu ba ju klim pilong breu ba auria yo le se pilong breu ba adik ha ki drok ki ba per ka imlang ka salang kam la ban deng ya pi yo le se pila sha kan tait na shnong Henry pila kwa barwan pai pat sya kata ka shnong ka ba pipi ju don man shwa yo le se kata ka shnong kan nam la shu ban pedeng ya ka jingle ka jong pi ka ba man shwa pim kim la shu ban pedeng ya pi ha shnong a thau ban lek pai sya kata ka barim pinam kwa shu ban wan pai sya shnong pila kwa pila rai kot bangangan kelano nandu menta bangan nom long shu kum kani ka jinglong Henry anom don jing map shu na mata ka jong pi Henday nga kwa ban kan mau pi ni ka por lada pila raikut pila sngo thu ya kata ka pop ka ba pi pila le ka dei ka ba bakla ka ba pen sngo si gibril bat ka ba pen sngo si yo blay udang khot pi ni ka por lada gibril kinom la shu ban map pi utrai udang map pi utrai hu ang no matias klanong ka ba khat wei ka khot ka ba aru pra to wan anga pi baro ki ba thaj ba khaya ka jingket tengan pencem pi utrai wan ka nei ka dang dei ka por ka nang biang apa pi dang tep man kala ka mod utrai udang khot pi wan shau utrai udang ik pi utrai udang ai pi ya ka jing tian ba ka jing map bleu ka